By rally balapalong da kasi student unions lane KSU kum sipenta jong kacing sedang ka cingki halor ki speu tuli ki mat jeng dawa kala kalaman syakikam thombor aga singi balang akabaka wai ka kali sorkar kala syathang bat bon tuli ki waipat kala sya penjulor kuntup ka bos kamai ha kaleng ki jaka kanong ba shushu ka wai na ki video bal sapriang na kine ki kam thombor kala pani bakit khot bayai rally kila kerkut ia kekali sorkar hakathan lait mkra bat kila bom napang daki deng bat kimau ban penjuloreka hakawai pat ka jingjia kawai ka kali balito jong ka sorkar kala sya wiang ding apdeng jong ka surok kathan maulai nong mali kawai pat ka video ka pani bakit khot bayai rally kila lun mau ia ka bos kamai hagi than barik kabal penrit mensin ia ki nong loj nowan ki bedon hakane ke bos ki don ro ki video ki bal pani baki nong yaj rally ki lihar na ki skuti bat sho ia ki riu pai ba bayaj bayeng bat bom ro da ki set bawa alama ka KSU kala palong ia kane rally pan tenjo ia ka sorkar jela bahkan petrekam ia ki speu tuli kimat jing dawa bahkan thop ban pendok pendam ia ka public hearing ka Sri Simen balong hakalaku iturip naitung hais tentia hills ban pentri kampura ya ka MRRSA kat bempat la ban pentri kam ya ka LP ban penbej ro ban penbej renti ya ka jung thong kam tung jam bat kiwe kiwe